Habangi pai shapang kaktin kasi jongi kalong kaktin ka ba wala ka day kaktin lajong. Nari ki babon hakajuk mentale ngayo I babon kim tipshu. Ya katan rajong kaktin. Par hang ne mentanga shwa ban warra katu kat ni. Dese kan long ka jing mentoy ye phi. Ya ki bompat tip bar kum juru kan long ka jing pengen mau ye phi ki balatip pha. Kumta menta hang ni ngakwa ban warra ya ka wei ka kintien ka baki kasi jongi kim ju kham khat ya ka da kaktin kasi. Nari ki khat ya ka kaktin nong wei. Kata ka bamut souvenir. Yakin ni ka souvenir kaktin kasi la se kan shem jing ban batai. Te menta hang ne ngakwa ban warra khnang bani yo jing shai lang. Ki khat kumno yakin ni ka kantin souvenir kaktin kasi jongi. Kaktin kasi jongi yakin ni ka jingmut souvenir la da khat kaktin kasi paka ka bamut kasnap senjat. Kane ka thmu la ne ka mut ka benta jung ubriu ne ka ka babu jingken mau. Hadin ka jingyap la ne kumju ki badang em. La ban long ye ki tiar kitar ne ye kino ki jing tai ban pensa ne ban long ki bayai ne kata ka de jingmut jongka souvenir ka bangi khat ya ka snap senjat aktin kasi nang ta sakawe per ka benta ka long ni ju khat ya ka we ka jat jing khat jongi kata ka long ka badan hayeng sem jonga jong pi ka skylight hakaktin kasi ki khat da ka ya ka ne ka skylight hakaktin kasi ka bumut ya ka ne ka skylight ki khat ka pong shai Kani ka batmu ka tliu bashat jingshai lani ka dwar ne ka jingkhang ka bahakrung jong ka yeng jong iki kasi nang ta saka we pat ka kentien ka bangingim jukan mau shu le se ha ka ne ka juk ka jong menta ki khat kumno ye ka ne ka jingkhang yet ha ka tin kasi jong yi ha ka tin kasi hendai kim ju khat ka kumenta ka jingkhang yen Henry ki khat ya ka khaki Bat sakawe pat ka benta kaktin kasi jongi bangakwa ban penkan mau hang ne kalong. Kawe ni gi jingmul ese bon nanga na pingim tipshu khamtam le ki brio ki besong basa I nong ba shilong. Namar kim ju kham yu issue ya kum kine ra ki nong gandong ki dang bon pha ba kata kalong u atos khana. Uni u atos khana u dei uta u kan jak tang u ba pen am tedam ding. U kan jan noi la ne u ba pen kijit tedam na ki yeng ki ba shet jing shet. Te parlo kini sautli ki benta ki bangakwa ban ora jing shai ki don bun ba ki tin kasi jongi ki bangi ngim juk kampen dan kam shu menta bar haga jaka jong kaktin kasi ngi blater sat da kaktin pareng te ngin persyang ban wan ra biang ya kaktin kasi paka jongi tang bengin long ki ba penhe pensan ya laka jong kariti bar katen rai ke dustur jong pun kasi kara bless you